Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Titas Khan Ubadeiru Working President Jangkaseng United Democratic Party ulayat hu bakaseng kalarai banyashim benta hakani ka All Party Committee banyakran halor ka jingthmu. Jangka Sarkar ban pan ya ka jingmut na kinong yalam jangki party halor ka jingthmu ban wanra ya ka lidirel. Uba Titas uloong bakaseng kalajit ru ya uba lakmen rumbui bat ya u banlong kum kinong mi khmat hakani ka jingyalang. Ulay turu bahaswa banled syaka ni kajingelang kan sadan kajinge selok ban panjing mut nagbaro ki MLA ki MDC ki nongyalam jangkaseng halor ka e kaba ki dan ban pinsngaw ne ban ong hakani ka all party meeting hendrai ulapan paupat da ka baong bakaseng hi kanyang scam ha ka nongrim banum pediang banwanra ya ka lintirel katba ka rukam trekam kampat biang Bad benrap da ka baong bakaseng kadang yai persyang hi hadu menta menne banwanra ya kalintiral. Ha ka bayadei bagi kenrum kenram ki bami ha ka jingthum kam thungjam ya ki nos Hanegrims Hospital uba titas uloong baka sarkar ka deban shimkhya ya ka ni kamat. Namarna kalyang kaseng hi ka ay jingkersyan ya ka ei ka baki seng bahalang kilapin sngaw halor ka ni kamat. Hoi ni layak keren ru ya ka ni ka benta po ka komiti ka jungi ha ka ba nilarai ru pan padishim menta ni ka or parti meeting ngabe ne keren halo kan ka jingtu jo sarkar ban pan ni ka jingmut na ki nongelam jo parti te kala jet yang ki arngut ki no mi khmat ka parti kata ki jet yang a badi ba lakmen rembui bangi mi khmat ka parti ha ka ni ka jingyalang tang ba haswa bangin le ni ngalang kan sadon ka jingin selong jingmut ha ka bangin pan ni ka jingmut na ki baro ki MLA, ki FDC, ki leaders ng party, kaya ka bangin patsungaw hagani ka all party meeting. Hendai ka stand ka jo ka party hi hadu menta ka long ba kat bam padon dia ka mechanism ka biang kamu ngidang persyahi ya karan. So ba jo se mo ba tada kimben pao ni ka soje ki hai ngan dan ka democratic process ka. Hadai halu ka ta ka nong rim bangilu na kalyang ka party ni ong bangi dei ban yashim menta ang kaya bagi su parti lo ke kan tak tu kini position dari dan mentah kan komiti nagata ta ka syong ha ka jing snow ka jongki kay ka let's say ka jing snow jongki da ka bomesim menta kamot baki persya bet ngam nang banong kamot habayasim menta ngiasya bet ngi tingi ong kumta kamot tang bapili isim menta ha ka meeting kamot bangiasya bet ya kata ke issue Pangilek tu kamu ngidol ka nongrim ngidol ka idea ngidol lagi jong ai ki views ki ke jing ajimut ki jungi ya ka bangin ai ko ka ang gastan mo parti ya ai wa issue rubi kadai bet maka oman kadai mo ra kami mesti makan adu menta kalau kita nang ni kadang adu ati ni lagi nami ka kumbaga UDP man pri bagi tungkam ni kan semua ini nos kapat juga ni Film ka parti ka spiso uno lo ni mana kadang ke isu la shin na kadang ke wesi ke semua rena ka pelakon ka UDP ka sebagai ke segera pakar hosan hari celah ni ke jing IP lo ni kam halon kini ka bentahin na kadang ka parti ho ngimpat jukran dan lagi kersian ni ka ai ka baki ni ki NGOs kila shim menta ni ka kini ki isu nama kini kidan ki isu ki ba kom ka parti le sing ni sodon kam ban shim menta kidan ki isu bat ki bangim so de isu ban bangin nang yashim menta namar akan yang jungi bagai ka bakile kalau mo dia how to be the one so kam kan pembek yang ni kan sing ko obviously na yang ka kum ka party ni so de ba ka government ka depan shipkia yang ni menta namar ba ka nigrims ka ha i hapo ka state ka jungi tenga song ka government ka depan don ka rule ha ka ba kan pek ka jingbit jimbiang hapo